Ka jingpule na ka shithi beningkong u Paulus bukhud Shaw Timotheus lanong ka balay kat khot khat saw hadu khat hynrei. Wat la nga kyrmen banwan kloi shipi nga tho a phi shapang kini ki kam ki jam khrang balada nga kumslam phintip no kumno ka dei benlong ka kor jom ki riut khot hapo ka yeng ka sem u Blei kata kamot hapo ka balang jong u Blei ba em ka balong u region bad ka kod yada ya ka jing shisha ta shisha ka bapella sad ka jing maya jong ka ngeit jongi kumbangi playa ka la penpau ya u ha ka do la sakhi da umensiam la yoi da ki angel la ya lab apdeng ki gentle la ngeit ka leng ka pyrthei la shimno shaneng ha ka buram ka ktien jong u Trai. Kasam shispa khatway kat khot iway hadu hynrei. Alleluia ngan aingu ya u Trai da kado nut jonga baro rengkat bad ki bahog ha ka jingya kindu upat ba ki bakraw ki kam jong u Trai baro ki ba iye yeki kin puson yeki ki kam jung u ki padon puram bad ki ba i phieng ka hok jung u ka sa junam ula yo nam namar ki kam phla jung u Trai urlong u basbun bad u pa isnei u ai ka bam ka de ya ki ba tiang muram yu u kenma barabor ya la ka jutang ula pen i hala ki brio ya ka bor jung u da ka ba ai benta haki ya kiri ki jait benriu ka gospel kat kum u Lukas ka lenong ka bahinyo kat khot lai phuway hadu lai pusan tibat e ngala menyanujor ya ki brio ka jukmta ki longkum e ki asriem ya ki khenna ki basyongkai hayo ki akren para maki ni la potang muri na ka benta jumpi hynrei phim tare banshan ngilar wai bin yaw hynrei phim tare banyam uyo anes ulawan ula sha jingen bad di wain hynrei phila ya ong uchong sud ukhun ubriu ulawan ulabam ladi bapila ong hapet ya ne ubriu ujlaw ngut umendi uyalang lok bad kinong krong khajna bad kinong pop lakata ru ya ka jingstat u Blei la penchna ha kito baro ki bapdang yaka ka gospel jong u Trai.